Mano kiban daw. Ke result jong ke Jingkyntip FIFA World Cup arajar arpuar jong Nongsaiñ Hima. Ke first prize skuti bat ke pisah khat sanhajar tingka ha ke bakiladon arpuar mut ki nongjob bat ke skuti an shupun khalai nusib kat baya ke pisah pan hanya sam mar hendreu spa prapu wei tingka marwei. Second prize television bat kepisah arpo hajar tingka ha ka bakiladon hadu sunspa sapu kendaingut ki nongjob bat ke television an shupun khalai nusib kat baya kepisah pat hanya sam mar laipu hendreu tingka marwei. Third prize ke mobile phone bat kepisah arpusan hajar tingka ha ka bakiladon khat arspa hanyongut ki nongjob bat ke mobile phone on shupun khalai nusib kat baya ke pisah pat hanya sam mar arpo tingka marwei. Ki donru ki constellation prize ka balai pusan hajar tingka ha ka bakiladon hadu ar hajar khandai pu hnyongut ki nongjob bat hanya sam mar khat hendreu tingka marwei. Kan donru ke special prize ka basan hajar tingka ha ka ba uba bon tam uba pha yaki form udai McDonald lingdo na lo mau ba ha ka ba ula pha hadu khat arspa santli ki form ya ka skuti television bat mobile phone an shupun khalai nusib hapdeng ki nongjob ya ka jingpun khalai nusib an penlong hagalai potrik ubnai nopra arajar arpo ar hagapor arbaji no phaisni hakasi national dorbar hall maukhar shillong la kerpat yakito ki bajab ya ka first second but third prize bakin ya wan hagatai ka sngi kapor bat jaka balabu ki bamla banwan hagatai ka sngi na pedeng ki bajab ya ka first second but third prize kila banwan shim ni kusnam jongki nakashlem traikam jong Nongsaiñ Hima nado ka sautrik ubnai killa lingkot arhajar arpulai hado ka arpotrik ubnai killa lingkot arhajar arpulai nakabenta ki bajob ni ka consolation prize kin snobha banwan mi shakashlem traikam Nongsaiñ Hima nado ka sautrik ubnai killa lingkot arhajar arpulai hado ka arpotrik ubnai killa lingkot arhajar arpulai iba wan shim ya ki khusnam kidei banda wan ra ru bat ka identity card lani ka no ka kot ka balong kum ga jingpen itho ya ka kerteng bat ka jakasa ya ki kerteng jong ki nongjob tila ban page na Facebook Instagram bat kot khubor jong Nongsaiñ Hima